Shubor nakaslem jong Nongthymmai Hima. Ka Shillong Sports Association kelas dang ya ka jingele kai tournament na kebenta ka under 12 bat ka under 14 nadu ka arpu arteri ukala lingkot arhajar apun riu ha SSA Stadium Polo. Ha kesengi baar ka jinge khun jongki kena kelas dang nadu ka por kendai beje men step bat ki kenhun ki ba per kilawan bani shimbenta shitrhem ban job ha ki jingele kai. Ha ka janmiet ka jinge khun kala long hapdeng ka Nongthymmai SC percaya ka PFR Football Academy bat ka jinge khun kala long ka ba itnat bat ya ka jinge lekai la pini khun arpho minute ha ka first half bat arpho minute ha ka second half. Ha ka kelas step ka PFR kala yo ban penki ya ka jar lingba u hybrid Braden ha ka minute ka bakhat san bat ha ka minute ka bakhat pra. Ha ka kalamiat ka PFR kla thep biang ya ka gol ka balai lingba u hybrid sunbok ha ka minute ka ba arpusaw bat ka day ha ka minute ka ba lai puar u hybrid alnes jong ka PFR ula bakla thep ya ka gol sha ka Nongthymmai. Day ha ka minute ka ba lai pupra shwa bakan kot ka jinga kai u hybrid Braden ula thep ya ka gol ka ba saw ka ba lapen biang pura u banyo kur ya ka hat-trick.